Ha ka por election te ngi i ba phi ïa long ki nongïalam kiba ha khmat. Kita ki jingeh baroh kam dei da ka lynti kaba ngin ïa pyrshah ban ïoh ïa kiei kiei baroh. Hynrei da ka lynti jong ka jingïakren. Ha ka miej ka jingïakren ngi lah ban pynbeit ïa kano kano ka jingeh kaba ngi ïakynduh. Phi ïohi mynta kane ki nongkyrshan jong ka VPP ki mih shakhmat ban leit kren, ïoh ban ïakren bad ïa u dewïong. Balei hap leit kren ma ki? Shaei kito ki nongïalam kiba ki leit jied? Phah kren ki nongïalam jong ki kein, ki nongkyrshan jong kine, jong ka UDP. Ngi ïohi mynta kane ki mih kita ki synjuk ki rangbah shnong, ki mih kita ki seng bhalang ban shim ïa ki issue. Tang shi snem pat dap ma phi ba kyrshan. Balei phin leit ujor sha ka sorkar? Balei phim kren hapoh ïing hapoh sem? Ïa pynjah burom, ïa pynjah burom ïa kane ka district ka jong ngi. Ki briew kiba kyrshan ïa ki nongmihkhmat kiba ha khmat ha khmat, tang san ruba pat dep la leit ujor shatei sha u Chief Minister. Bym leh ruh MLA, bym leh ruh uta u nongmihkhmat u jong ngi. Mano ba jied? Ym dei ma ngi paidbah ba jied. Dei na kata ka daw ngim dei shuh ban bakla nangne shakhmat. Ka jinghikai ka jong ngi ka long, haba ngi ïeng, haba ngi kren teng teng ki briew ki ong ba haba ïeng haba kren ki VPP sngew kumba ïalap. Ka dei ka jingïalap. Lada dei ha kano kano ka niam ka rukom ka jingngeit kaba phi don, hynrei kynmaw ba ngim lah ban thaw pyrthei lada ngim buh ïa U Blei ha khmat. Te na kata ka daw ngi buh ïa U Blei ha khmat ba kine kiei kiei baroh kiba ngim i don jingkyrmen, kiba ngim lah ban, kiba ngim i don jingkyrmen ban pynkylla. Hynrei ngi buh ïa U Blei ha khmat ba kiei kiei ki bym lah ha khmat jong U Blei ka long kaba lah. Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kiba don kata ka bynta, kaba don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban thaw ïa ka lawei kaba phyrnai jong ki khun ki kti ki jong ngi. Phim i lehraiñ ba mynta ka East Jaintia Hills ka jong ngi ka don ha khlieh duh ba kaba bun eh kita kiba ngop ha kane ki jingdih pynbuaid, ki jingdih drugs, lane kita ki khun samla kiba im ha ka jingim kaba lyngkar. Balei ba ngi hap ban mad ïa kum kine kiei kiei baroh? Namar ka jingbym shim khia ha kaban pynbha ïa ka synshar ka khadar, kine baroh ki wan jia. Te shuh shuh ka jingkynnoh ka jong ngi ha jingïadei bad kane ka kam pynroi hapoh kane ka district ka jong ngi. Ha ka por election ki wan ki kyrtong, ki kular bad bneng bad khyndew ban ai lut ïa phi. Hynrei ma syn jop election, ynda la leit pan ki rangbah shnong, eh, ïa kane te ym lah, ïa kane te ym lah, ïa kane te hap ap, ïa kane te hap ap. Ym dei tang ka jingshukor.